Ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang Southwest Khas District kadika wega school kablapin mi shibun ki reu kraw bar ki klur pernai kata Naduh balaseng ka Naduh snem syajar kendai Spanyol pusan hado mentau snem arjar pusau. Namar kata Reverend Father Jeffrey Karkengor, Vice Principal, Hakakerteng Jong Principal, Fathers Edmund Lakra, Babu Yohanes Yaupniau Chairman Jong Jubilee Committee bat ka Management Committee. Ki sister ki hikai bat ki khana school kilapan pa jing dokumen chika de baka St. Mary's High Secondary School Rangblang kan sayo ka lekaman lang ban play yu mau me ka jing dap san pusnem ne ka Jubilee siar kata ha ka art khuna trik bana risau jar pusau ban chupen kan mau baka St. Mary's High Secondary School Rangblang la senge kana do snem syajar kanda Spanyol pesan bat ka second jo yu mau me san pusnem joga jing shakri joga jing nang jing start bat ya ka balang bat ya ka than hi baro ko we house namar jar pusan. Namar kata Reverend Fathers Jeffrey Karkengor bat Babu Yohanes Yaupniau bat his sister kan risha thank you apa keren chelap tha khubor kila khot sngo bhai ki fathers ki sisters bat ya baro ki khana school barim pas pupils kum joru ki kme ki khapa ki bahye ngasam jong ki khana school barim bat bathmai kum joru ki nong mi khmat na ka ni ga than bekin sngo bha ban wan le kamen lang ha ka ni ga si sa jikan maun jiga St. Mary's High Secondary School Rangblang kata ha ka sngi play ka Jubilee siar kum joru ka jing play yu mau nong ha ka te ka si ar khuna tarik na tau panai bat ya ka ni ka Jubilee siar on sa pinkut pat ya ka jing men house na majar pusan. Hakan ni kasi kan don ru ka jing play yu mau nong rim jong ka jing dap san pusnem bat shibun ki jing lekmen ling ba ki khana school ling ba ki jing rwa jing sha jing pot jing tem kom kada ka jing lekmen lang hakan ni kasi ba kerpang jong ka school. Pi baro kinong pe but kinong snap ya kani ka kubo ka kerteng chunga kadai I Father Jeffrey Karkengor I Vice Principal Jong ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang ha ka kerteng I Principal Father Edmund Lakra I Headmistress Sister Kanrisha Sister Kentewlin kinong hikai but kikana school baro nga daka chinkmen ka ba crowd nga pentip shapi ba ka school ka jongi kan kinjo sya ka Jubilee siar ha usnem ban sawan arajar arbusan tekum ban Sdang yaw ni usnem ka St. Mary's Higher Secondary School kan sa play ya kani ka Jubilee siar Jong ka school ha ka arp khandai tarik risau arajar arbusaw but kan penkut hau arajar arbusan tikum ta daga chinkmen ka ba kraw nga khot nga wer ye pi baro ki father ki sister ki nomi kmat ki kmi ki kpa ki past people but ki pai ba pinyawan banya sakilang ban pinsngan ya kani ka sngi burom but ka sngi sa kan mau jong ka school ga jongi pi ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang kadai ka Don Bosco Institution kadai ru hakaju kapor ka Co Education School kadai ru ka center jong ka SSLC exams na kabanta kini kidong kithan ni don hangni hapo ka school kumba arpo atili ki school ki batho eka exam ka jonki naso sarong banya thuru api baka St. Mary's hakini ki sinem ki balalay kila saybun kita ki klur jong ka imlang ka salang ba jong ka balang kublay shibun ublay insa kurku kerdo api Today is Sister Kanrisha, thank you. We had message jong ka school ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang ke halor ka jing pen kre jong ka Golden Jubilee jong ka school jong ni ka jing pen kre kala ya shai lomba ka jing tre tom jong kino hikai bat ki fathers bat ki sisters ki baya tre rangkat hang ni rangkat ru pa ka jing tre tom jong kino hikai bat ki khna school hai kini ki singi ki baladap bat ki tayo ki baladap ki ladan ki jing practice ki ba pher
kaliang jong ka jing pen i jong ka kasap ka talent jong ki khana ba ki don ba ru ki nong hikai na su kemen sibun ba bar khoi na ki la sim bentalang da kemen sim ka ba sngau tenat hadu kata-kata kena school kila persangkat bala ban sim benta da ka jing songship bar ka jing song kemen na ka benta ka ne ka program tenang ba ka jing kerku jong ublei yang ye scam ba kene ka inauguration jong ka Jubilee jongi kan long ka ba job bat ka ba ya be ya renti bat nga ai ku blei ru ikino hikai ke bala sim kya ya kene ka kam ka ba ban set hiki bat nga ai ku blei ya kiru iwei pa iwei bat nga ai ku blei kit bok kit riang ya ki iwei pa iwei bat ya ka school hi barok ka wei ku blei ya pi barok khoi nga dei u yo anes yo pneu no hikai jong ka school but ngadai artaru chairman jong ka Jubilee Committee St. Mary's Higher Secondary School Rangblang ngadon bat i sister headmistress jong ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang ka St. Mary's Higher Secondary School Rangblang la Sdang house name chejar khnai spa yo pusan but how news name arjar ar pusan kan sedap san post name thik ti ka St. Mary's kala form ya ka Jubilee Committee ha ka kerteng jong ka management ha ka kerteng jong kinaikai ha ka kerteng jong ki past peoples but ki students bar khoj jong ka school kum ka school ni dap da ka jing sngongu yau trai nong bu nong thau na ka banta ka ne ka jing kerja san posnam jong ka school kum ka school ni pudyang subhau ya bar khoj ki parents ki past peoples ki nong mi khmajngi ki MLA ki MDC ki no yalam paj ba ki fathers ki sisters bakinwan shakane ka program ka inauguration kan salong ha ka arp khandai trik banai ba shpau arajar ar pusau bat ka program kan Sdang ha ka por khandai ba je men step ta ka mas ka ba khoj ya ka ba en sapule dai Bishop Jong Stoin Diocese Most Reverend Wilbert Marwin